Kaseng hinyo trap National Youth Front Southwest Khasi Hills District hapok kajingelam ubak Shining Star Wanyang Presiden bad ubak Shimborlin Langte Secretary mentakas ngi kakat pratrik unai lur hajar arpasan kilalet banya kentu USD SEO jangka Southwest Khasi Hills District ban bud din biang yakakam kapa kaseng kaladep ban ajing tho naduk arpasan trik ubanai rempang hajar arpasan ban penti kena bakan dan kajing syongsngan jongki kena sekolah hapok ke district. Ubak Shining Star Wanyang Presiden ke HNYF Southwest Khasi Hills District ling baka kerwa kubor ulong baka seng hadian kajing yoi baka don kajing bom shingan shu iki kena i samla bat wat iki belahi alasan na kajing kiu state jong kajing sniu hapo kasinong kadong kathan bat na kabenta kajing song shingan jong ki kena hagi jaka pule kaseng sesisian pat kalawan ban but din biang ya kani kakam ban penkan mau badai ban kerpat na katanat kabadai ban kemi ya kapule puthi kiskul ban batha renti ya kajing song shingan jong baro ki kena kaseng kala kenturu ya ka office USDSEU badai ban pentre kam no mardor ya kajing dawa jong kaseng kata baro kiskul ki deban bu da ki security guard hapo ka compound jong ka jaka pule bat ban penbiang no ru ya ki CCTV camera hapo school ni shabar bat baka jingrong jingmi jong ki kena hapo school kan long ka bathi kena ringkat ki bahayeng hasem. Kundi por ta nagaliang jungi kum kaseng HNF jangka Southwest Khasi Hills District ki Brokaway guan bane kendu hangde po office jong sub divisional school education nagabanta kajing singan jong ki kana apo school apo jong ka district hi Brokaway nomor ba wi hakini kisni ki bamata ki babun hi ki jingjia ki bajia ha ki babun ki jaka apo kan jong kari kasi jungi nagbanta ba kajing sniu kibami nakaway kasni siya kaway pat bat mantaro hagan kasni kimanta ngilwan budin yak ay gaban nakaliang jung kaseng kala wan gaban ajing tho haka arpsan tarik jung banay baar jung nusnem arja arpsan bat hagan kapor mantaro ngiwan ban budin nakaliang jungi kaseng kenang ba nakaliang jung office jung ka education kan le ikban kam nagamanta bakan tha yaki school baro hapo jong ka district bakin bu yaki security card lane yaki banbu yaki CCTV lane baki nohikai kin pengor bha ha ke beder kat lem bat ki kena school ki ba hapo jong ki school ki jong ki knang ba hakapor ba kidon hapo school kin long ki kena ki basngan bat kanom don kanu ga jingjia ha ki school jungki amar ba anda la dep banjia kemat tuisu la dana kaliang jungi kum ki alam jong kaseng lani kum ki pajba nong sosionong jong district ba kindang le AA na kemata jongki kenrei menta pade kadai ka jing kersutia na mata jongki school hapo jong district bakin simkhia na kemata kane khnang ba na kaliang jongki kimi ki pa ba ki pa ki school ya lagi jongki kun hapo ki school kandon ka jing singai na ne kadon ka jing singai nang ta ba ha kapor ba na kaliang jongki ki bo ya ki kun ki school te ngi kitu na kaliang jongi kum kaseng ya baro ki school hapo lagi jong ka district ba kin sim bat kin pengor ba ha kapor ba ki kena kidang don hapo school kanang ba kanom don kanu ka jingjia ka basusi na kaliang jong ki kena school te na kaliang jongi kum kaseng hagan ka por ka bamta ngiwan bat budin biang ya kene ka jing ajik tho ka jongi ha po jong ka office jong usop national school education hangne po magruat kadai ka headquarter jong ka district te nagaliang jungi kumaseng kitangini banta nagaliang jungi bangiwan ban ai biang ya kajing tha jongi ba kindai ban simkia mardor ya kene ka banta nomor ba hagine ki banai baladap imsimyo ya ganu ka report ba nagaliang jong office kaladap ban trikam tegene ka por mtang ngilong ban hukum ya ka office ba kadai ban le no mador na kata kajing sangan jong ki kana apo jong ka district ka jongi hi Brokaway.